Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Te ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka jingjia ba sngewsih ka la mih ha Pyndeng Umïong, Eastern West Khasi Hills, ha ka por janmiet ha ka 5 baje eiei, ha kaba ka samla Phyrnailin Kharsyntiew, 27 snem ka rta, kaba na Mawkhap Mawkynrang, ka la khlad noh hadien ba u samla Roberto Marngar, 25 snem ka rta, uba ju long paralok jong ka, u la siah da ka tari na ryndang ha khmat paidbah. Katkum ki tyllong, ha katei ka por u kpa jong ka samla, u Bah Sarding Mairang, u don lang bad u la kren ba u la kwah ban ïakren bad u Roberto halor ki jingeh ba la jia hapdeng ki arngut. Hynrei ynda u dang ïaid shaphrang ban leit ïakynduh u Roberto, u la kynthih ha kane ka samla bad ot da ka tari. Ki paidbah kiba don marjan ki la leit ban pyllait bad bat noh ïa u Roberto ha ryngkat ka jingpyntip sha ki pulit ka Mairang, kiba la wan shimti bad kem noh mardor. Ïa ka samla la pynkit noh wut wut sha Civil Hospital Mairang, hynrei da ka jingsngewsih la pyntip ba ka la khlad noh hadien katto katne por. Ki bor pulit ki la sdang noh da ka jingtohkit halor kane ka jingjia ba sngewsih bad la pynngat ruh ïa u Roberto ha ka jingkynnoh pynïap briew. Nga ngi ïa khlad da lei lei. Tang nga la kloi ki ong ha kumta. Me la don ka jingeh, la don jingeh dei ngi. Nga kloi eh khon ong, ka ïa bakla ngi ong khlad ïa bakla ïa bap. Nga ta ka jingshisha nga pat ïa bakla ki. Nga sngew jli ki ktien ki. Nga sngew kwah ïa khlad. Te la pan ïa khlad te. Te mynta nga sngew ma ka ïa pa ka ong. Ngin pynjah burom, ngin pynkhlem rain. Tang ta sngew nga wan. Nga la wan. Ong kwah ïakynduh kane kata, ngan shang kylli bniah sngew tau rangbah hato. La don ïadei ne ym don ïadei. Kwah ban wan sha. Katba dang ïakai bad nga, nga khmat nga ngi lam khmat ong ïa i ïeng te kham pajih ngi kham kyllai. Mynta ïa ka station ka Bheru. Station ka Bheru. Station ka Bheru, station ka Bheru. Tang ka shu, ngan te shu die khmat kita shu, u shu jom la dien man khru ïa khon. Tang nga ka la don ka mynsiem bymman tang la mut ban phai. Te ba nga ong ka khon ka pynlei lei ka dang shu u. Ka shu ñiad na. Tau phai biang sa shisien nga da. Tang nga ka da shu u biang ïa kren bha noh ne. Oh, da u chiwai. Da u da rang dang mai tu. Te ba mynta ka khon ka khon noh bad. Ki sa ong ki hapoh station ki ong bad, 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 ki sa bad ta. Tang nga sa wan ong sa shim da kali. Si ko na. Ta ka long kita. Ka shu long ba i shu pan ïa khlad. Te ba ong la lei lei ngan ïa khlad, ngan pynkhlem rain. Ada kata kan ong ba ha kano ka dur kwah pynkhlem rain, ka kwah ban ïadei pat ïa don tang la sabut hai. Ïa ka khon ong ngam pat don jingïadei pat, a lei lei. Ngam pat don jingïadei. Ngan ong nga to te u kata ngan don bor lada ka aiñ pynshim. Ngan ong to ma, ïa sa ka aiñ ka don la ka bor. Mynta, ïa la khlad. Ïa la khlad.